ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. MDC jongka Jayau constituency uba Paul Lingdo uba longru working president jongka United Democratic Party ulaong baki Seng Riewlum kin Ïohnong bha haki election shaka yeng dorbar thaang kaban sa long house nam arajar arpulai naga Jingïoh Bsut jongka All India Trinamool Congress hapo organika jilna Meghalaya naga jing penyaso badangshan jongki khat arngut ki MLA ka Seng Congress haka jingya keren bat kilat pathai khubor uba Paul Lingdo ulaong Wai bakala don gajinya pihak haki babon ki constituency kan bo jing bha khamtam nya ka Seng Congress namar ba ki ba je ka party kin nyai ne bai kumba julong kat ba ki ba bo yo MLA lane yo kurtong kin mi bai na ka party kat kum gajinya jong ba Paul Lingdo harilom khasi ba jantia lada ki MLA jong ki Seng Riewlum kin rengkang no shakawai ka party ka jingdon jong ki party Riewlum kin nangduna bat kane kan yarap ya ke UDP ban kham khlan harilom khasi bat jantia bat shushu ulo ongru ba harilom garo ka jingya khun kan longbait hapdeng ka Trinamool Congress persha ya ke National People's Party ha ka jisha don atli ki bentang ni ke beningkong ki brio ki jongi kenchwa iki kasi ki dei ban smo sarong ba kila banjit ya ki kasi kum ki MLA haki jaka ki ba labun de ki bi jai bundre kam de ke ba sok aktin ka thale ka communication ka culture custom nadong sedong ka epel de haka jisha ki dan ki ba pensno ba balai ule ye lekun naka jaka ba dan non tribals ni klet ba ka diga state ke jongi bat haji sang ni ban penslur ba ki brio ki jongi kit mikmat bat banlong nong ilam de tinong ilam hilong nong sunsyar kumno pinsngo remba hilong nong sunsyar haga riga rajong de kabaar pada nakaleng jiki non tribals ka jingsmu thu ka jongki ka de banlong ba kinwat yo MLA ubaklan ubalong efektif ubala ban bat tikna ya ka sungsngan de lada pio da nu basutam na surak ubay ladiru sungsngan nrebu jiru akhanga yeng la akhanga ge de unai security unai kata ka sense jonga jinglong singan ge snong ka thau ha nurukom tingi pe na borok kita ki liang ha ka jin sisa ka UDP kadai bat kedon ke prospect ke khamba ha ni ka kenti kata kadai ke tendency jongki non tribals bagi vote di national party denrei wadum klep pat pa ha ni ka kenti ki national party ki ladang bon kedon ke congress kedon ke NPP kedon ke TMC kedon ke BJP te bat kini namar ba kidai ki national party kenyele ban field candidate borok ki constituency jong Shillong de katahi ka kan explain ya ka arithmetic jong ki number skill jong baningkong hi ka direct impact kan long halor jong Seng Congress mar kan ka kenuhun jong ki armut ki mali wa alik ban penyesno bat ka TMC idei ki bun ki ka slam ba bat ka Seng Congress untuk yo former Chief Minister Dr. Mukul Sama. Dia akan jingidai part bat ki regional party kamtam ke UDP nai iba ingin we stand to gain in Ïohnong namar ba sisian bakadar ke division dia haki babun ki constituency kini ki nongbot rank and file jong Seng Congress kila long confused ba de don naki ki bane bat ka party namar ba ki de ki loyalist jong ka party don naki pada ki ba ong ba ngi tingia ka chabaya u brio candidate jongki MLA jongki de tangan ta shwa kala pihak perengki nong kersian jong MLA bat ki nong kersian jong ka party jong tu MLA de ka bedai bat ka regional party ni ba kumba kalong benda
ki don ki regional party ki ba pinsa jintip hi dalade ki ba ki MLA jong ki kin ria no sakwe ki Seng de ke bamut ba ke jingdon jing ki regional party ru nang duna de sisian bekinang duna ke kenang yarap bangin consolidate mangi dia kumba party ke ba long more organized kasi Janti Hills de ha ka jingide ba Garo Hills hi ngai ba ka jingya kun gai pan long hap deng jong NPP ba kene ka TMC ke Congress te la ishi tamban la ida biang thamai ha Garo Hills kani kadai ke ba ndesho ba thamai. It's not a new phenomenon. Man ka election hi idan ki party ki ba khat mai. Ba la pi pe ek history jong ba Meghalaya rakyat kumta nabudu ba mi hi ka state. La pi ong nadu mensha PDM, PDIC, Democratic Hills Movement. Kimi bat kijak de hakata kalian ngai ba kanum dan shibun ka jingkta bat ke baar pat kalong ba ke nongkrem constituency kumba kalong haduk menta kadon haka ti jong independent MLA